Derek Nongkseh ba don hapdeng ka jingshitom mynta. Shim jingrwai Sdang Mass Bakhuid nombar 337. To ngin sngewnguh ïa u Jisu ha kane ka step, to ngin wanrah ha u baroh ki jingthmu jong ngi, ba ka bor Jisu kan treikam ha ka met ka phad, ha ka jabieng, ha ka mynsiem jong ngi, ba ngin ïajan baduh, ba ngin dup ïamad ïa u ha kane ka por. Ngin ïa buh baroh ki jingthmu jong ka khamtam eh na ka bynta ka Megha Bible Convention. Ngi duwai ruh na ka bynta ka pyrthei baroh kawei ba ka don ka suk ka saiñ. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. To ngin sa ngeit por ban sngewsih halor ki pop jong ngi. Ka ktien U Blei ka pynkynmaw ïa ngi, ngi dei ban don ka mynsiem ban ïarap, mynsiem ban leh bun ïa kiwei, mynsiem ban ïeit ïa kiwei, mynsiem ban pynrit ïa lade ha khmat kino kino ki jingeh. To ngin pan map lada ngi don hapoh jong ngi kino kino ki mynsiem ba pynphai, pynïakhlad ïa kiwei kiwei pat na ka jingïeit ka jong U Blei. Lada ngi la kren ei ei kaba sniew, lada ngi mutdur ei ei kaba sniew, lada ngi leh ei ei kaba pyntngit ïa ka mynsiem, to ngin pan map. Jisu ba ïeit, sa ïeit khuid ïa ngi na baroh ki pop kiba ngi leh, ba ngi kwah ban long kiba khuid, ban ïeit, ban shakri ïa me. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah katei sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta baroh ki jingthmu jong ngi, don ki khynnah ba don hapdeng ki jingpynkhreh ïa ki exam. Ngi duwai na ka bynta kiba pang, kiba shitom, kiba thiah ha ki hospital. Ngi duwai na ka bynta kiba la sakma. Ngi duwai na ka bynta ka pyrthei, khamtam Israel bad Lebanon, ba kan don ka jingsuk hapdeng jong ki. Ngi duwai na ka bynta ka Mega Bible Convention, ba ka bor Jisu nang paw ha baroh ki briew ki wan, lyngba i Brother Sajid. Ko Blei, me uba pynpaw ïa ka bor bakhraw jong me, khamtam eh ha ka jingmap bad ha ka jingisynei, to tei kyrhai ïa ka jingaiei jong me halor jong ngi, bad to pynlong ïa kito kiba pynkhloi ban poi sha ki jingkular jong me, ba kin ïoh bynta ha kiei kiei kiba bha jong ka bneng. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na kitab Jingkheiñ. Ha kito ki sngi, U Trai u la wan hiar ha u lyoh bad u la kren ha u Moses. Bad u la shim khyndiat na ka mynsiem kaba don ha u Moses, bad u la psiap ïa ka halor kita ki 70 ngut ki tymmen ki san. Bad haba kata ka mynsiem ka la shong halor jong ki, ki la ïathuhlypa. Hadien kata kim shym ïathuhlypa shuh. Ka la jia ba ar ngut ki rangbah, uwei uba kyrteng u Eldad, bad uwei pat u Medad, ki la sah ha ka jaka dara, bad kata ka mynsiem ka la shong halor jong ki. Ma ki ruh ki dei na pdeng kito ïa kiba la khot kyrpang. Hynrei kim shym la leit sha ka ïing jaiñ, kumta ki la ïathuhlypa ha ka jaka dara. Te uwei u samla u la mareh bad u la ïathuh ha u Moses. U Eldad bad u Medad ki la ïathuhlypa ha ka jaka dara. U Joshua u khun jong u Nun, u myntri bad uwei na ki rangda jied jong u Moses, u la ong, Ko Moses kynrad jong nga, to khang ïa ki. Hynrei u Moses u la ong ha u, Hato phi bishni na ka bynta jong nga? Ban da baroh ki briew jong U Trai kin long ki nongïathuhlypa, ba U Trai un buh ïa la u Mynsiem halor jong ki. Ka ktien jong U Trai. Salm 9, nombar 691. 691. Duwai antiphon ba saw, dkhot 7 ter ter. jingpule na ka shithi u Jakob Bakhuid. Te mynta, ma phi kiba riewspah, to ïam bad to lynñiar namar ki jinglanot kiban sa wan hap halor jong phi. Ka spah jong phi ka la pyut, ki jaiñkup jong phi ki la shah bam khñiang. Ka ksiar bad ka rupa jong phi ki la sarang, bad ka sarang jong ki kan sa long ka sakhi pyrshah ïa phi, bad kan sa bam duh ïa ka doh jong phi kum ka ding. Phi la kynshew spah na ka bynta ki sngi ba khatduh. Ha khmih, ki bainong jong ki nongbylla kiba la ot ha ki lyngkha jong phi, ïa kiba phi la pynsah da kaba klop. Ki lynñiar jam bad ka jingkang jong ki nongot ka la poi haduh ki shkor jong U Trai ki paid. Phi la im ha ka khyndew, ha ka jingkynjai bad ha ka jingpahuh pahai. Phi la pynsngaid ïa la ki dohnud na ka bynta ka sngi shohdoh. Phi la rai pynrem bad phi la pynïap ïa u bahok. Ym shym pyneh ei ei ïa phi. Ka ktien jong U Trai. U Trai un don ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus. U Ïoannis u la ong ha u Jisu, Ko Nonghikai, ngi la ïohi ïa u briew ba beh ïa ki ksuid ha ka kyrteng jong me, bad ngi la khang ïa u, namar ba um bud ïa ngi. Hynrei u Jisu u la ong, Wat khang ïa u, namar ym don uno uno uba leh ïa ka kam phylla ha ka kyrteng jong nga, uban lah shen hadien ban kren sniew artat ïa nga. Jar u bym long pyrshah ïa ngi, u long bad ngi. Naba shisha nga ong ha phi, uno uno uba ai ïa phi shi kuri ka um ban dih namar ba phi don ïa ka kyrteng jong u Khrist, un ym duh ïa la ka bainong da lei lei. Uno uno uba pynlong ïa uwei na kine ki barit kiba ngeit ha nga ban leh pop, kan kham bha ïa uta lada teh da u maw tylliat uba heh ha ka ryndang jong u, bad ba yn pynnoh ïa u shapoh duriaw. Kumta, lada ka kti jong phi ka pynleh pop ïa phi, to ot noh ïa ka. Ka kham bha ïa phi ban rung dkhot sha ka jingim, ban ïa kaba don ar tylli ki kti ban leit sha dujok, sha ka ding bymjyllip. Bad lada ka kjat jong phi ka pynleh pop ïa phi, to ot noh ïa ka. Ka kham bha ïa phi ban rung dkhot sha ka jingim, ban ïa kaba don ar tylli ki kjat ban shah bret sha dujok. Bad lada ka khmat jong phi ka pynleh pop ïa phi, to khlaw noh ïa ka. Ka kham bha ïa phi ban rung ha ka hima U Blei tang shiliang ka khmat, ban ïa kaba don ar tylli ki khmat ban shah bret sha dujok, ha kaba u ksaiñ jong ka um ïap bad ka ding kam lip. Ka Gospel jong U Trai. Jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist, baroh lai tylli ki jingpule mynta ka sngi ka pynkynmaw ïa ngi, ka kyntu ïa ngi ban im ïa ka jingim kaba khuid. Ha kajuh ka por ka ktien U Blei ka pynkynmaw ïa ngi, khamtam ïa u Jakob bakhuid, ïa ka spah kaba bun jong ngi, ïa ka jingkoit jingkhiah jong ngi, ïa ka jingbun jong kiei kiei baroh, kam myntoi ïa ngi katto katwai. Bad u Jakob bakhuid u maham ïa ngi, to long ba la khreh na ka bynta ka por jong ka jinglanot. Ka por jong ka jinglanot ka long ka por jong ka jinglynñiar. Ka jinglynñiar namar balei? Ki briew katba ki dang shaniah ïa kiei kiei baroh jong kane ka pyrthei kaba pynmyntoi ïa ki shipor arpor, ki la klet noh ïa U Blei. Bad mynta u Jakob bakhuid u ong, to long kiba sngewthuh shai kdar, ïa kiei kiei baroh kaba phi shaniah ha ka pyrthei kan ym ïarap ïa phi ban rung sha bneng. Bad ha kajuh ka dur ngi ïohsngew ruh na ka gospel, u Jisu u kren shai kdar, kaei kaba ngi dei ban leh ha ka jingim jong ngi ka long ban im pura bad U Trai. Haba ngi sdang ban im pura bad u Jisu ha ka jingim jong ngi, haba ngi sdang ban im pura ïa ka gospel ha ka jingim jong ngi, ka gospel kan sdang ban pynthymmai ïa ka jingim jong ngi, ka gospel ka sdang ban pynkylla ïa ka jingim jong ngi. Ym don kano kano ka bor ha ka pyrthei kaba lah ban pynkylla bad pynthymmai ïa ka jingim jong ngi, lait noh u Jisu bad ka jinghikai jong u. Haba ngi im pura ha ka jingïeit ka jong u Khrist, ngin sa nang ïoh ïa ka jingaiei halor jong ngi, ngin sa nang ïoh ïa ka jinglong jong U Blei hapoh jong ngi. Na kata ka daw u Jisu u ong ha ka gospel, haba ngi ai ïano ïano shi klat um namar ba u dei ka jong u Khrist, kin sa ïoh jingaiei, ka jingkyrkhu na ka bynta kita ki kam barit kaba ngi leh. Ha kajuh ka dur Jisu u ong, lada ngi leh kano kano ka kam ha ka kyrteng jong u Jisu Khrist, ngin ym lah ban ïeng pyrshah ïa u. Kaba mut baroh ka jingim jong ngi ka dei ban pynshong nongrim halor ka burom jong u Jisu, halor ka jingïeit jong u Jisu, halor ka jingaiei jong u Khrist. Haba ngi ïaid, ngi ïeng, ngi kren, ngi khana, ngi bam, ngi die, ngi leh jingleit, ngi pule puthi, ngi thiah, ngi dem, baroh ka dei ban long ha ka kyrteng jong u Jisu. Te ngin sa ïoh bor namar shisien ba ngi im bad ngi leh ki kam, ngi kren, ngi khana ha ka kyrteng jong u Jisu, ngin ym lah ban ïeng pyrshah ïa u Jisu. Hynrei lada ngi leh kano kano ka kam, ne ngi kren kano kano ka ktien khlem kane ka bor jong ka gospel, ngin leh kumno? Ngi ïeng pyrshah ïa u Jisu. Hynrei lada ngi don ka jinglong u Jisu hapoh jong ngi, lada ngi don ka jinglong jong ka gospel hapoh jong ngi, ngin long kiba seisoh ha ka jingim. Kaba ïadei bad kane u Jisu u bynrap ruh, lada don kino kino ki bynta kaba pynthut na ka ban roi ha kane ka jinglong, ngi dei ban weng noh na ka jingim. Lada don ki briew ba khanglad ïa ngi ban roi ha kane ka jinglong U Blei, jinglong u Jisu hapoh jong ngi, ka lah ban long ka jingïeit ïa ka pyrthei, jingïeit ïa ki briew, ne ka jingawria, ka jingbrai, ka jingdom, ka jingbitar, ne kano kano ka jinglong jong ka pyrthei, khanglad ïa ngi, ngi hap ban leh kumno? Ngi hap ban weng noh ïa kita ha ka jingim. Na kata ka daw Jisu u ong, lada ki khmat jong phi ki pynleh pop ïa phi, khlong noh. Lada ka kti jong phi ka pynleh pop ïa phi, ot noh. Lada ka kjat jong phi ka pynleh pop ïa phi, ot noh. Lada u thylliej jong phi u pynleh pop ïa phi, to ot noh. Kaba mut u Jisu um shym ong ïa ngi ba ngi dei ban sdang ban rah wait wat ngi barabor. U Jisu um shym ong ïa ngi ba ngi dei ban ïaid da khoh. Hynrei u Jisu u ong ïa ngi, ngi dei ban trei shitom ban ym mih kano kano ka pop lyngba ka kti jong ngi. Ngi dei ban trei shitom. Man ka sngi ngi dei ban duwai, Jisu, ïada ïa ngi ba ngin ym leh kano kano ka pop da ka kti. Ngi dei ban trei shitom bad u Jisu ban kiar na kano kano ka pop kaba mih na ki khmat jong ngi, kaba mut ngi dei ban ri sumar ïa ki khmat jong ngi na ka ban ïohi kino kino ki pop. Ngi dei ban trei shitom pyrshah ïa ka pop da ki khmat. Namar ki khmat jong ngi, ki khmat jong ngi ki ki kwah ban ïohi barabor ïa ka jingsniew. Namar ki khmat ki ïohi. Hynrei kaei kaba U Jisu u ong, sumar ba ki khmat jong phi ki dei ban ïohi tang ïa kaba khuid. Phi dei ban ïohi ïa ka jingkhuid ha ki briew. Phi dei ban ïohi jingkhuid sawdong jong phi. Bad phi dei ban ïehnoh ïa kiei kiei baroh ba pynleh pop ïa phi da ki khmat jong phi. Ha kajuh ka dur shkor, phi dei ban sangeh ban sngap kano kano ka kyntien kaba sniew kaba lah ban rung hapoh jong phi ban pyntngit ïa ka mynsiem. Phi dei ban sangeh ban kren kano kano ka kyntien kaba sniew kaba lah ban pynjot ïa kiwei kumjuh ruh ïa lade. Na kata ka daw U Jisu u ong, lada don ki briew ba pynleh pop ïa ki, teh ïa u maw tylliat ha u ryndang jong u bad bret noh ïa ki sha duriaw ba kin ym mih shuh shabar na ka duriaw. Ba ki briew kim ïohi shuh wat ïa ka metiap jong ki ruh. Shisien ngi bret ïano ïano da kaba teh ïa u maw tylliat ha ka met. Wat lada ki ïap ruh, ka metiap kan sahkut hapoh ka um. Ngim lah ïohi shuh. Kaba mut U Jisu u ong, kum kine ki briew ki long kiba matam. Te ngi hap ban sumar aïu? Ngim dei ban long ka daw ban pynduh ïa ka jingim mynsiem jongno jongno. Lehse ngi dom ngi bitar ïano ïano. Hynrei kata ka jingbitar ngim dei ban kren pariah bad ki marjan ne paralok jong ngi. Lehse ngi don kano kano ka jingsngew hapoh jong ngi. Khamtam eh kano kano ka jinglong ba jakhlia hapoh jong ngi. Kata ka jinglong ba jakhlia jong ngi ngim dei ban ai ha kiwei, ngim dei ban kren halor kata. Teng teng ka don ka jinglong jong bun ki briew ha kane ka juk mynta. Haba ar ngut lai ngut ki ïa wan lang, ki kren bun ki ktien ba jakhlia hapdeng jong ki. Lehse hapdeng jong kita kiba sngap, iwei na pdeng jong ki i long iba kwah ban im ïa ka jingkhuid. Hynrei namar ba phi kren kum kine ki ktien jakhlia, ita iba lui lui i la bit tyngit namar jong phi. Haba phi kren kum kita ki ktien, ka la pynsniew ïa ita i briew ne ita i khynnah. Teng teng ngi kren hapdeng ki khynnah bun kiei kiei baroh. Lehse ngi ki kti ki jait jong ngi ka ïalam ïa ngi sha ka pop. Lehse ngi pynshoi ïa kiwei ban leh pop. Lehse ngi khamtam eh ka mobile phone ha kane ka juk. Don bun ki briew ki pyndon ka mobile phone ban phah ïa kiei kiei ba sniew, lehse sha ki paralok. Lyngba kata ka message, lyngba kata ka jingphah ïa kano kano ka khubor ba sniew, lehse phi dang pynsniew ïa ka jingmut jong kiwei. Lehse phi share bad kiwei bun kiei kiei ba jakhlia ban ïa kaba bha. Lyngba kata ka kam ngi dang leh pop. Jisu u ong kum kine ki briew hap teh u maw tylliat ha u ryndang. Lehse don bun ki briew ha kane ka juk kaba mynta ki haba don paralok ki ïa test markylliang da ki kyntien kiba sniew, da ka jingkwah ba sniew jong ki, ka jingbrai jong ki. Ka pynsniew ïa ita iba pdiang kata ka message. Ka la long ka pop. Ha kane ka dur Jisu u ong, lada ngi long ki daw jong ka pop ha kano kano ka dur, kum kine ki briew bym don jaka ha bneng. Lada ngi long ki daw ban ïalam bakla ïano ïano sha ka pop namar ka jingkwah brai jong ngi ne jingawria jong ngi, kita ki briew dei ban pynshitom. Balei U Jisu u kren kumne? U kren kumne khnang ba ki briew baroh kin trei shitom, kin ïarap markylliang iwei ïa iwei pat ban im ha ka jingkhuid. Ki shynrang ki dei ban ïarap ïa ki para shynrang ban im ha ka jingkhuid. Ki kynthei kiba dei ban ïarap ïa ki para kynthei ban im ha ka jingkhuid. Haba phi ïohsngew mano mano ba kren kano kano ka kyntien kaba sniew, phi dei ban dumok ïa ki, phi dei ban pynbeit ïa ki da ka ktien kiba bha, da ka jinglong kaba bha. Ha kajuh ka dur ha ka ïing ka sem jong ngi, ngi dei ban sangeh ban kren kano kano ka kyntien kaba lah ban pyntngit ïa ka jingkhuid jong ka ïing ka sem. Haba ki mei ki pa bad ki khun ki kti ki shong kren kai bun kiei kiei ba sniew, ne ngi ïa shong lang ban peit ïa kino kino ki program na ka TV kiba sniew, Baroh kito kiba ïapeit ki, ki peit ïa kaba sniew, bad da ka khmat jong ki ka kjit ïa ka jingsniew. Teng teng don ki film, don ki serial kiba ngim dei ban peit. Lehse ha ka mobile phone ngi don bun ki video kiba ngim dei ban peit. Lyngba kine ki jingleh baroh, kaei kaba dang jia ha ngi, ngi dang ngop shi ngop ha ka pop kawei hadien kawei pat, kumjuh ruh ngi pynjynjar ïa kiwei. Ka ïing ka sem baroh kawei kan dap da ka jingsniew, haba baroh ki khun ki kti ki peit ïa ki baroh kam teh ïa ka mynsiem jong ki. Don bun ki jingleh awria wat hapoh ki ïing ka sem jong ngi. Lyngba ka mobile phone, lyngba ka TV, lyngba ka jingïadon lang jong ki briew ha ka ïew ka hat. Bun ki kam awria, don bun ki kam jakhlia. U Jisu u kren tyngeh halor kum kine ki jinglong jong ki briew ba ngi dei ban khia na kine ki jingsniew. Bad kumba ong u Moses ïa baroh ki briew, 72 ngut ki rangbah, ki la duwai lang, bad baroh ki la ïoh pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid. Bad haba u Joshua u la khang ïa u Eldad bad Medad na ka ban ïathuh lypa, u Moses u la ong, ka jingkwah jong U Blei, ka jingkwah jong u Mynsiem Bakhuid baroh ka long, baroh ki briew kin ïalong kawei, kin kylla long nongïathuh lypa. Ka jingmut bad ka jingkwah jong ka bneng ka long, baroh ma ngi ngin kylla long nongïathuh lypa. Ngi ïathuh lypa na ka bynta iwei ïa iwei pat. Ba lada ngi baroh ngi long kiba dap da ka bor u Mynsiem Bakhuid, kaei ka jingmyntoi? Ha ïing ka sem jong ngi ngin sah lang ïa ki nongïathuh lypa. Bad ki nongïathuh lypa ki kren tang ha ka sur jong U Blei. Ki nongïathuh lypa kin pynbeit ïa ki briew ban ïajan bad U Blei. Lada ngi don baroh ki briew ha ïing ka sem, ha ka imlang sahlang, ha ka balang, kum kine, ka duh katno kaba bha, ngin sah lang ïa ki ri khuid. Ki ri khuid ki imlang, ki ri khuid kin ïakyrshan lem, bad ki ri khuid kin teh ïa ka bneng ha kane ka pyrthei. U Jisu u khot, u wer ïa ngi iwei pa iwei ban long kiba khuid, ban long kiba im ïa ka ktien U Blei, ban long kiba trei kyrkieh ban pynpaw shuh shuh ïa ka jingim. Ngin ym dei ban sahkut ha ka pop. Lada ngi sngewthuh ha ka jingim jong ngi haduh mynta ngi la im ha ka pop, ka la dei ka por ba ngin pyndima. Ka la dei ka por ngi pynbeit ka jingim jong ngi. Ka la dei ka por ba ngin pynkhuid ïa ki ïing ka sem jong ngi. Ka la dei ka por ba ngi pynbeit ïa ka jingim shimet jong ngi da kaba sangeh ïa baroh jait ki pop. Ngi duwai na ka bynta kane ka jingaiei, katba U Jisu u khot, u wer ïa ngi iwei pa iwei sha ka jinglong kaba khuid, ban im ïa ka jingim kaba khuid, ban leh ïa ki kam babha ha ka kyrteng jong U Jisu. Ko hynmen ko para, to ngin duwai ba baroh ma ngin ïoh ïa kata ka bor na bneng, ka jingaiei jong ka bneng, ïa u Mynsiem Bakhuid, ban im barabor na ka bynta ka kyrteng jong U Jisu. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pynkyntang ïa ngi, ba ngin dup lah ban sangeh ïa baroh jait ki pop bad ki jingawria ha ka jingim jong ngi, ba ngin dup trei shitom ban pynbha shuh shuh ïa ka jingim jong ngi, ka mynsiem jong ngi, ba ngin dup ïeit ïa ka jingkhuid, ba ka ïing ka sem jong ngi ka long ka jaka bakhuid. Pynlong ïa ngi ko Jisu ki nongïathuhlypa, dap da ka bor u Mynsiem Bakhuid, ban kren ïa ka sur jong ka bneng ha ki hynmen ki para jong ngi. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. To ngin ïeng, to ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. ko hynmen ko para. To ngin duwai na ka bynta ki jingthmu bapher bapher ka jong ngi. U Blei u long uba isynei, U Blei u long uba pdiang, U Blei u long uba kyrkhu, bad U Blei u long uba pynkyntang ïa ngi haba ngi ki khun ngi angnud ha khmat jong u na ka bynta ki jingkyrkhu halor jong ngi. Na ka bynta u Kpa Bakhuid jong ngi, u Bishop jong ngi, ki lyngdoh bad ki katekis, ba da kaba pyrthuh bud ïa U Blei, kin ïatrei khlem sangeh ha kaban pynim ïa ki briew ba la pynkhamti ha ka jingsumar sukher jong ki. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta kane ka rympei Khristan jong ngi, ba ngin ïarap lem iwei ïa iwei pat, khnang ban dup lait im da kaba ïamir jingmut iwei bad iwei pat, bad da kaba ïaieit iwei ïa iwei pat. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta iwei pa iwei na ngi, ba ngin sngewthuh da ka jingshitom bakhraw U Khrist, uba la pynïoh ïa ka jingpynim, bad kumta ba ngin kiar na kino kino ki lad kiban ïalam ïa ngi sha ka pop. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta kito ki Khristan kiba ïalam ïa kiwei pat sha ka pop, ba da kaba kynmaw ïa ka jingbitar U Blei ïa ki, kin sangeh noh da kaba leh kumta. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki briew baroh, ba da kaba sngewthuh ïa ka jingleh shitom U Blei ha kaban pynim ïa ki, ki ruh kin ïaleh katba lah ha ka jingim jong ki ban ïoh ïa la ka jingpynim. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. A Blei ko Pa, pdiang ïa kine ki jingkyrpad barit jong ngi. Pynkyntang ïa ki jingthmu jong ngi. Pynkyntang ïa ki jingthmu shimet shimet jong ngi ruh ryngkat bad kine ki jingkyrpad kaba ngi buh ha khmat jong me. Khnang ba ngin dup lah ban im ïa ka jingim kaba khuid kumba ka bneng ka angnud na ka bynta jong ngi. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. 369. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To Trai pdiang jingkñia ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh baroh ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To ai ha ngi ko Blei ba isynei, ba kane ka jingtyrwa kñia jong ngi kan long kaba me pdiang sngewbha, bad lyngba jong ka ai ba yn plie ha ngi ïa ka tyllong jong baroh ki jingkyrkhu, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka, ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut. Namar haba ka pop ka la pynsakma kylleng ïa ki khun jong me, me la mon ban lum lang biang ïa ki ha me hi, da ka snam jong u Khun jong me, bad ka bor jong u Mynsiem. Khnang ba ïa u paid ba la pynlong kawei na ka jingïatylli jong ka Trinity, yn lah ban pynpaw kum ka balang jong me, kaba long ka met jong u Khrist, bad ka templ jong u Mynsiem Bakhuid, na ka bynta ka jingïaroh ïa ka jingstad babun syrtap jong me. Bad kumta, ryngkat bad ki kynhun rwai jong ki angel, ngi ïaroh ïa me, bad ngi pynbna da ka jingkmen. Ko Trai Jisu, ha kane ka por ngi ai wanrah ha me ka jingangnud jong ngi baroh. Ko hynmen ko para, aiti ïa lade. Aiti ïa ka met ka phad jong phi, ka jingmut jingpyrkhat jong phi, mynsiem jong phi, ka dohnud jong phi. Ba u Jisu un pynkyntang ïa phi baroh lyngba ka jingwan ki jong u Mynsiem Bakhuid. Khnang ba ngin laitluid na ki pop baroh kaba wan rung hapoh jong ngi, kaba ngi phah sha kiwei lyngba ka jingim ba tyngeh jong ngi. Ai ba u Mynsiem Bakhuid un pynkyntang ka ïing ka sem jong ngi, ka jingim jong ngi, bad un nang pynkoit pynkiah kiba pang kiba shitom baroh ha kane ka por kaba kyntang, ha kaba ngi duwai na ka jingduwai Ïukharist ba lai. Da shisha me long u bakhuid ko Trai, bad ka dei hok ba baroh kiba me la thaw kin ïaroh ïa me, namar lyngba u Khun jong me, u Trai jong ngi u Jisu Khrist, da ka bor bad ka jingtrei jong u Mynsiem Bakhuid, me ai jingim bad me pynkhuid pynkyntang ïa kiei kiei baroh, bad mem ju sangeh ban lum ha lade ïa la u paid, khnang ba naduh ba mih haduh ba sep ka sngi, yn tyrwa ïa ka kñia ka kriam bakhuid sha ka kyrteng jong me. Namar kata ko Trai, ngi kyrpad rit ïa me, ba da u juh u Mynsiem men sngewbha ban pynkhuid ïa kine ki jingai kiba ngi la wanrah, ba yn pynkyntang ïa ki, ba kin kylla long ïa ka met bad ka snam jong u Khun jong me, u Trai jong ngi u Jisu Khrist, uba la hukum ïa ngi ban pynmynta ïa kine ki jingmaïa. Namar ma u hi, ha ka miet ba la aiti noh ïa u, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la duwai kyrkhu, u la kdiah, bad u la ai ïa u ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka ruh ka mynta la la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la duwai kyrkhu, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhuid ïa ki mynsiem hadien pynkhuid, pynkhoit pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom. Ïada ïa ngi na u bymman, na ki khlam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Namar kata ko Trai, katba ngi pynmynta ïa ka jingshah shitom ba pyllait im jong u Khun jong me, ïa ka jingmihpat ba don burom jong u, bad ïa ka jingkiew jong u sha bneng, bad ruh katba ngi ap khmih lynti ïa ka jingwan biang jong u, ngi tyrwa sngewnguh ha me ïa kane ka jingkñia kaba khuid bad kaba im. Ngi kyrpad ïa me, to peit ïa ka jingtyrwa kñia jong ka balang jong me, bad to kubur ïa u jingkñia uba da ka jingïap jong u me la mon ban pynïasuk ïa ngi bad me hi. To ai ba ma ngi, ïa kiba yn sah da ka met bad ka snam jong u Khun jong me, bad ïa kiba yn pyndap da u Mynsiem Bakhuid jong u, ngin kylla long kawei ka met, kawei ka mynsiem ha u Khrist. To un pynjanai ïa ngi ban long ka jingtyrwa bymjukut ha me, khnang ba ngin ïoh ïa ka nongpateng lem bad kiba la jied jong me, kyrpang eh ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka kmie jong U Blei, ryngkat bad u Joseph bakhuid, u kurim jong ka, lem bad ki apostol bakhuid bad ki martyr bakhraw burom, u Francis de Assisi bakhuid, ryngkat bad baroh ki riewkhuid, ha kiba ngi shaniah ban ïoh jingïarap na ka jingïasaid lem ba khlem kut jong ki ha khmat jong me. Ngi kyrpad ko Trai, to ai ba une u jingkñia jingpynïasuk jong ngi un pynroi ïa ka suk ka saiñ bad ka jingpynim ïa ka pyrthei baroh kawei. To sngewbha ban pynskhem ha ka jingngeit bad ka jingïeit ïa ka balang pilgrim hangne ha sla pyrthei, ryngkat bad u shakri jong me, u Francis u Papa bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein u Bishop jong ngi, ka kynhun ki bishop, ki lyngdoh baroh, ki riewniam, bad u paid baroh ïa uba me la pynlong u jong me. To sngew, to sngap ïa ki jingduwai jong kane ka ïing ka sem kaba me la khot ban ïalum lang ha khmat jong me. Ko Pa ba ïeit sbun, ha ka jingisynei jong me, to lum lang ha lade ïa ki khun jong me baroh kiba la saphriang ha satlak ka pyrthei. Ïa ki hynmen ki para jong ngi, shynrang bad kynthei, kiba la khlad noh, bad kito baroh kiba la pynsngewbha ïa me shuwa ba kin khlad na kane ka jingim. To pdiang ïa ki da ka jingïeit sha ka hima jong me. Hangta ngi kyrmen ban don ba ngin ïahun lang da ka burom jong me. Da u Khrist u Trai jong ngi, da uba me theh ha ka pyrthei ïa baroh ki jingbha. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong u Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta baroh ka jingthmu jong ngi. Ngi thrang na ka bynta ka jingkhuid, ngi thrang na ka bynta ka jingkylla ha ka jingim jong ngi, ngi thrang na ka bynta ka jingpynthymmai mynsiem ha ka ïing ka sem jong ngi. Ngi duwai ruh na ka bynta kiba pang kiba shitom, kumjuh ruh na ka bynta ka Mega Bible Convention kaba ngi pynlong ha une u bnai ban wan, ba ka bor Jisu kan nang treikam. Ko Pa jong ngi ba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh, ha ka jingsbun jong me. To ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, Ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor, ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingïeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Khrist, to ngin ïainguh markylliang. Ha khmih u Khun langbrot jong U Blei, ha khmih uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ring nga sha ka jingim bymjukut. Amen. la wan hapoh ka dohnud ka mynsiem jong ngi. Ba ngi la thrang ïa me bad mem shym la kyntait noh ïa ngi. Namar me long U Blei jong ngi. Me long Kynrad jong ngi. Jisu long Kynrad jong ka jingim baroh kawei. Long Kynrad jong ka met ka phad jong ngi. Long Kynrad jong baroh ki kam ki jam, baroh ki ktien ka thylliej, baroh ki jingkwah jong ngi. Ba ngin dup lah ban im ha ka jingim bakhuid kaba me khmih lynti bad me kynduh ïa ngi ban im. Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Pynkoit pynkhia ïa kiba pang kiba shitom. Kner la ka kti jong me halor ki ïing ki sem jong ngi, halor kiba ïeit ba thoiñ jong ngi, halor ki kam ki jam jong ngi, halor ka pule ka puthi jong ngi, halor ka jingduwai jong ngi. Pynshlei ïa ngi ko Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Ko Trai Jisu, kyrkhu pynkyntang ïa ngi da ka kyrteng jong me, da ka bor jong ka kyrteng jong me, pynkyntang ïa ngi, pynkhuid ïa ngi, weng da ka jingpang na ka met ka phad jong ngi, pynkhuid ïa ka ïing ka sem, ïa ka imlang sahlang baroh kawei, ïa ka pyrthei baroh kawei. Ai ba ngin nang ïoh jingïeit na me ko Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. To ngin ïa duwai. To ai ba kane ka jingmaïa ba kynja bneng ko Trai kan pynthymmai ïa ngi ha ka mynsiem bad ka met, khnang ba ngin long ki nongïoh pateng lang ha ka burom lem bad U Khrist, naba ngi shah shitom lang bad u haba ngi pynbna ïa ka jingïap jong u. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Nguh ïa ka kli jong phi, kyrpad ïa ka jingkyrkhu na U Trai. To U Blei ba don bor baroh un pynjngai na phi ïa ki jingma baroh, bad un teh sbun ha phi ïa ki jingaiei jong ka jingkyrkhu jong u. Amen. To U Blei un pynlong ïa ki dohnud jong phi kiba shahshkor ïa ka sur jong u, bad ba yn pyndap ïa ki da ka jingkmen bymjukut. Amen. Ai ba yn shem ïa phi kiba ïaid ha ka lynti ki hukum jong U Blei, kiba shemphang ïa kaba bha bad kaba dei, bad ba yn pynlong ïa phi ki nongïoh bynta bad ki paid bneng. Amen. Bad ka jingkyrkhu jong U Blei ba don bor baroh, U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid kan hiar ha phi bad kan sah bad phi junom. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Nambar 441. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba la long na ba nyngkong, kumjuh mynta, kumjuh junom la junom. Amen. Ko Nongpynim tam jong U Jisu, don khlem jong ka Maria, duwai na ka bynta jong ngi. Ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Amen.